Kubleye pi barok ki parlok ba iet jonga tinga pedeng sung phai pi sai si sian ha kani ka channel ha shwa bangin sedang lada kani ka chinga tho khana kakta ne ai men siam ye pi sungo pha like share subscribe but sa ai ru e ki comment jong pi da ka ba pi pen pau e ki jing sungo jong pi shaphang kani ka chinga tho khana kajing kersan jong pi kaya rapingi banyat shakmat bat ka kentiu ya ka content jongi banwan ra shu ya ki khana ki ba ai men siam ye pi Shisian ladon kawai kabriu kabadang don riu snem kerta kabakerteng kalili bat kabashong basa ha kawai kashnong kabakenja kalili kalong kabriu kababha kabadan ya kasur kabasungo tenat bha kalong ru kabriu kabaspun bat kabashlei da kajing iet jabara Henry hakayeng kasem jongka pat kamdan ya kajing kemen kajing sung namar ba ukpa jongka ubakerteng ujon ulong ubriu ubangop Bat kirni bah hakijing di penbuat kum kakiat bat udrok. Uni ujon haswa ba un ngop bat sha kring ha udrok ulong ubri ubabha ubaiet bhai la ka khun la jong kata kalili. Henry kat ba nang yat ki por kisngi udrok ulanang kring ya ukpa kalili kat hadu ba ka jinglong jong u kala kalahi na kata ka babha sha ka basniu bat sha ka ba kham sniu shushu. Kajinglong babha bat basbon jong u kala ja no bat kajingdom kajing dukhi kala senshare u tang kata Henry wat ban penmong yakiwe ru salia shu kham tam lele yala ka khon kalili miet labat si kalili kayam kthang bat lenyar maroi kabapli kasa ha kajing ting jing sier men siam namar man la kapor ukpa jongka ujupen thot bat penmong ya kalili klem jing salia e Bat kadan ru kapor ba uni udroks u penshok tendap ya kupa kalili kat hadu ba tibriu shu bat sungu thu ya kapap kasang banshim ya kajing im ka khon na jong wat lau kupa kalili uju pentiang pensier bat sho ek ru ya kalili kat hadu ba kidak mong kilapau shabar Henry kalili kam shem la isi satya ya la kupa katip bat sungu thu ba kupa jongka Menta uladan ya kata ka mensiam kusut hapo jong u. Man la kamiat haswa bantia kalili ka jupendat ya laki kiti bat bu hasadem bat kimiat shajong bat duai kumni. Kublei to ya rap bat yadai ipa jonga to wengno na I ya kichinglong basniu baro bat to sat khuat ya ka mensiam bat ka do no jong I nga iet paladi I nga kwa bai pa jonga in long biang kum menshwa bai indan ya kicing long babha suda kaching em kalili kalalong ka bajanjar bha bat kalong ru ka ba e bha ya ka banyo ka bam kadi hayeng hasam ha ka wei ka no phai sngi kalili kala suk po ringkat kaching than atan kalai kendu bat wei paramarjan ubabha bat uni ubriu ulai iya ka bakala khenyu Kumta ula sonsen eka bat ula ai hakalili khindiat kapisa tang bahkan yo thiat jingba milade kalili kalap diang ya kata kapisa bat kalabat scam halakikti te kumta kalili kala dap daka jingkemen bakrau namar bahkan sayo bam no hakisngi kiban sawan Henry kat ba kalili kadang yat lenti shelayeng ukpa jongka ulayu iya kapisa hakikti kalili ukpa kalili ula perkhat bagata kapisa kabadan hakikti kalili kadai na kabenta ka jingdi drugs jong u ha kawai kapor kumta ukpa kalili ula pan ya kata kapisa na kalili bat udapet daki khmat ki bahe ya kalili kelakren bai kerpat da kasur ke bajem mila ukpa rengkat ka jingtuat ki umat nagi khmat jongka bat ka ong ha ukpa jongka baka klem yo bam shu daki sngi bat ngakwa banthiat jingbam khindiat elade kala ong shu kalili bat ka bat scam ya kapisa halara shadem bat kam tre ban ai ha ukpa jongka Ukpa jong kalili pat hangta ula kiu ka jingbitar bat udrok ru ula penlong shot tendep ya ka jingtip brio jong u bat hangta ula kharwat ya kikti kalili bat ring ya ka shapok kayeng ba ujudi drugs bat khang ya ka jingkhang ukpa kalili ula ong ha kalili ba phim ko ngu shu moyanga menta da kasur ka bahe bat ka basngu ma hadu kata
bat ke basngo sujer bha kalong ukpa kalili uber ngem bersit kalili baun penyap no yaka bat kumta ukpa kalili ulalet mare bran syakam rasyat panshim dakatari kebanep bha kenang baun penyap no yakalili kumta ulabat yakalili na upedat jongka bat ula pynap dakatari na rendang jongka kalili hangta kalatiang bha wat banring mensim ru kamla bhashu henry kamsham la hella ne kerkat kamsham laksat tang khindiat ru henry ki ummat thang ki tuat na arliang ngap jongka kalili kalong hokpa jongka bahaswa ba unshim ya kaching em jongka ailat yanga bangan duai shwa haublei ukpa kalili hangta ula sange klem ki shu kata kaching kerpat bajai jai jong kalili kala samdeng ba ulo badan ha kachimut jing perkhat ukpa jongka bat suki kakti ukpa jongka kasenjo no nakarendang na urendang kalili hangta kalili kasyong bat kadem khosiu ka khabrep lagi khmat bat kapendat lang yakikti ringkat kachung knyu kamen bat kadwai jam kumne kublei lada kani kasngi kandei kasngi khaddu yanga hangni hapathai sngobha ma pi pa jonga imsham la sungthu ek baile namade kadawai bi kabapennong ye kumni sngobha wat penshitam ne penjinjari hadian bangalalit no to suma sukhari penkhia ya kado no jongi bat to yarap ye ba in light no na uni udroks knang ba in yo biang ya kajingsok jingkemen ngalama bi atrai amen hadian bakalili kaladep duai kalayo sngo ye kajing sawa kabak kampat juo sngo meno ru haga jing em jongka ukpa jongka ula penhap no ye katari naki ti jong u hangta ula dem khosiu bat ula bat artat la kakli bat ula yam klem sange kajing ien bat kajing map no kalili la ukpa kala bethat no you can drink ni drugs jong ukpa jongka hangta hi bat ula smuthu yeke ka ba umot banle persha yala kasnam kalong kabomdei satya ukpa kalili ula smuthu menta bat katno kadono jong ukapan hangta ukulan hamadan bat ubat scam ya kalili na kikti bat ulan nyar artan hakaju kapor ula panma bela ka khun yeki baro ki ba ula le yaka rengkat kajing yam kthang bat kaching kerkat da kaching babe yeki baro ki ba ula le menshwa ukpa kalili ula duai haublei bat panma na ublei rengkat ki ummat ki ba mi na ki khmat jong u bat ula pan bua na ublei ba on kla ka ba mut na kumta na do kata ka klipmat ukpa kalili ju di drok shu bat ula em kaching em ka ba thamai na do ba ukpa kalili ula em kaching em ba thamai ula long ubre ubatre shitam na kabanta kalili ka khun jong u bakan bit kan biang bat ulari sumar bhaya ka da ka ching e bat ka ching kemen ki jing duai kalili kim sham na sab satya ublei usngap bat joba peki ka khubor ai mensim na ukpai phi baro ki kimi ki pa bat e phi baro ki no sngap to sngo bat to sngap e ka sur jonga udrox bat ka kiat kila bantu no eki baro ki ba phi pikwa ka chingmut ching prakhan ka do not bat kam siam ba kodor ka ba phidan man la ka por ka penjat pen prai ke ka ba uplei ula ais kum hayanga namar bangam yo ka chingmong chingpang la de kam phela da phila hap ne liat ha ka chingdum katno ru ni phisngo kumno ru kam judan ka chingkot wan phai to jala ki khun to dai ki bat pan ching yarap haswa ba ka por kan dir no ka chingma ka chingkla kalong ka bala ban long la da phijit ya ka ching khampalat ban ya ka bi to jala de to ki weru bat to khampala de uplei bari ki baro kin long ki ba bet ha ka ching em te khublei shibo ne phi baro kin ngap ba na kabanta ka jingpalat po jong phi ban sngap ingi menta ka singi ingit scam bakani ka khana kawan ra jishai but jingkermen hakado not jong phi lada kani ka khana ka kta but I man sime phi sungo bha kan mau ban like share subscribe but ai ki comment jong phi hapo ka comment section yathu yangi phi sungo kumno shapang kani ka chi tho khana but ke ka ji kai ka ba phi yo na ka menta ka si ka jing kishan kan ai bo ringi but kan yarap ru bangin nang la banyathu khana kiba
Ai man siam e kap thei barok away. Ublei un kurkhu ko do IP kublei shibul.